ka wei ka jingja ka basngo songson wei urang ba melatip kerteng muba ai bok lang min song lai plai snem kerta na ka shnong shilyang umdo jong ka than mau hati ula pin kot no yala ka jingim ladi da ka ba no yam hapung yam hine ka stem jong ka santre ku nai weng kat kum ka jingtem bala yolum long ba uniu rang ba udan hapreng ka jingshitam na ka jingpang ka ba pan ha ka met jong u bat dang shenru udang mi na ka wei ka jaka sumar man sha sumar henry la suba banamar ka jing so san na ka jing ban jong ka jingpang ula pen ka no yala ka jingim hapung yam Loong ru bagi bahayeng kila persyang ban wat keleng ki jaka kathan hadien baula pet no na la yeng Henry day hene ka stem bagi bahayeng kila yo jing tepen ban balalap ya ka met yam jong u na krum ka jingkieng kapung yam hajan fire and emergency service nakalyang ki pulet kila let mar syakte ka jaka ban pelong ka jing to ket ringkat ka kenhun SDRF ban say ya kamat ute urang ba bat hadien ka jing token bat pendam kat kum ki kendon an nakalyang ki pulet kilai ti no ya kamat shaki bahayeng ban pendam ya ka jing ne nyam pakhadu